Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Dorbash nang lat umkra haringkat kajingas nok tilang ka Meghalaya State Pollution Control Board haga khandai trik unai luar araja apusan kilalet banjurap ikidukan di marbam kibadan halat umkra kani kasian jam balashim da ka Dorbash nang kalong komshi benta banpet perman ya ka khot ka suba haga shnong ka thau khamtam e ha ka baide bat kidukan marbam Hakani kasngi layadon lang daki rang bash nong kalat umkra bakantup ya uba PS nong kendri bat uba TD merbo nalor uba wanshan bor kharkrang senior environmental engineer ka MSPCB nalor kiwe Hakani kajing na jurip kilas dang na yo shilong ter shalat umkra main road hakabalalap ba karukom pentuot ya kajabo da ki babun kidukan bam kalong kabambiang satya ha kababun na prengjong ki kimdon ya ka effluent treatment plan bat ban lapru ya ka jingbam don ya ka certificate of consent na ka MSPCB Habakran cekilat pathai kubor na kalyang kirang bash nong kalat umkra bakantup ya uba PS nong kendri bat uba TD berbo kiloong bana kalyang kador bash nong kalakentui kidukan bakin penbiang ya ka ETP kenang bakan wanra ya ka khot ka suba ha ka me mariang Kilaong ru ba kibabu ya ka ETP tang 10% henry kababun pat kibapentuot ya kijabo syakinala Nakalyang uba wanshan bor kharkrang uloong ba kajing penlong ya kajing jurep kalong banpet perman ya kajing le khot le suba ki dukan marbam khnang bakan omkta ekakot kakhya ki babam Ulakan turu ya kiwei ki dor barsnong bakin ai kajing snok tilang bat ban penlong ya kum kani kajing jurep तीन साल से तो रिन्यू नहीं करता इधर जमा देता है आप लोग आता ही नहीं देता ही नहीं 3 साल हो गया हाँ 6 साल से जमा करके आप लोग देता ही नहीं जाने से मिलता भी नहीं पूरे हो कितनी काम है किसी में नंबर में कौन है Pension and then ETP, that's why the giving the permission to mention the ETP, install ETP, whether you have done that or not. Okay, saya. Bukan preach nanti kan secretary ka batas umnya dengan tu ni balik nak umnya nak job berat pada kesalahan kan tu selama kata di kan main purpose we want to Tengah tu juga bypass lo dah yang dah. मतलब वो सॉलिड है ना वो कैसा कोयला बालू पाथर सब देखे अब मेरा बात नहीं समझ ये पाइप है ये साइड किचन में होती है ना Ki kani ka ba ngilay sim da karay apo ka executive committee namar ba ni pet ba om tangi kam snong ki bangi pet mo ha ki babun ki liang ri ya ka khu ka suba jo ka may mariang ru ni ngokhialam ti ha ka banang kong ngile pha da ka city sa I rangba officer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ba wan sangkar prang kumjuru siya kong mukim I badai hapo ka food safety te nilayo ya ka response na iba wanshan hakaba I mairan karbat ki officer jong I kilay wan siya ni ban ya ban ya pet ki dukan bam hapo kasnong lam kra menin kasngi ka pratarik u September ngilay ya ka dong du mori barokoi tim tak singipat ni ya hapo ka dong main road ti ni syamba
ki don ki dukan ki ba ladon ki balbud ki kendon balabu kasnong ba kunjuru na ka State Pollution Control Board nri ki dang bun pat ki ba empat biang ha kita kiliang ti kenang ba kan long ka jing sngan ya ki nong bam ki nong di ki babam ha ki dukan ba pe kum ta na kaliang kasnong ni sim ya kan ni kalat ya kan ni kelinti ban pet ba ka mai mariang du ka di ban khuj ka koj ka khia ki briu kaliang ka bakon santam Kayak gijing lap tu pihak ni gijing wan. pi hadin bangi laya simti kum kinong penyat snong na du sena mabzar hakua abangi isu ya ki NOC ki dukan bam ni kawin ki kendon ka bakong santam kolong baki di bandon ya ka effluent treatment plant ka ETP ti hadin kata ti tiba ya yo NOC nangi kibu ya kita ndri haswa jo kata pat kam sim ladon kum kata UAR ki don ribun ti kimdon ti kum tangin matsi bangi hari ya ilang dekat bat ki bor song ka sarkar ban pet ba kini ki di ban bu no ya ki ETP krang ba tan long ka jing khu ka jing suba ya ka ko cha ki nong bam ka ban kong ka ba ari ka memory Kayak kat nupor fi ai ki de bambu pat lada ki bambu ki ba pun kenya ka an ki senjam senjam. Na kalian ka bor snong ngin saya perlu jing mo bat i ba onshan kharprang lagi nya bu por kumno lani kat no kenang ba kini ki briu ki bam don ki ETP ki babu dukan bam kin haban bu no Kumakan natali ki dukan ni ba pilap de ban cepat pilap natali ki ba jabo bat ki ba kut dan nekong apa yang burung tiki press mah ni kapor te kaban jubab eta gajing kali gajong pi ba kat bangi la dep check hi manin ya ka dong lumauri bar ko wei te manta ka si la check ya ka dong min road te ki ba ngi la ya hi ya kini ki ETP hi ki ba bo hi ka long no tang 10% dan ki ba bo bar khaj ki ba la su control be sana la te de ta ka mangi na ka liang jong ka snong ngi sukhia ni pan pa ka jing sukhia ka msim ba ki ki wa ki nala ki dap ki sma ta ka ngi sim ni ka senjam ta na ka liang jong ka snong ta ka ngi la es ta ka jing tre sistem na ka liang jong ka pollution board po ki jing alam jong i sa kharprang sa wanshan kharprang bagi la kloi mat i officer jeng ki kilo kloi ga ban ya snok ti lang ban ni ban ya tri lang kan ka kam te kan ka jing sim hang ni ka senjam bu sim kan ka long kum ka kenja awareness ya ki try dukan baru khoi nang ba bon hi man ong ki na ki try dukan kim tip kai kata ka bakin haban register ba ka pollution board kata ka ki concern of operation and establishment ya ki ni ki dukan nama baki dukan bam hi baru khoi ki de ban yo ya ka registration na ki na po pollution board te ni panpau ka jing songo ko bakrau na ka liang jong ka pollution board ro ba sim khiai ka ni te kani kala rap sibon man ai jing tip ya kini ki try dukan ba ki kin nani khmat kin stang no ya ka ban late ban register nam ta ka concern of establishment and operation of store macam ki store yo ban rung man ki dukan bangi yo pe ya ka jinglong jing man ki dukan te na kaliang jongi ya ka jing ta ka jing sim ya kita ki senjam ke ban saya sim te na ka jing sha na kaliang jong ka sinong jongi te tang kat kum kani ka solid waste management ka ba na ka liang juga district council ka ai bor yang ni la ban chuai kita ki ja fine te henry ha ka be dei ba na kaliang jong ka state kepada ni kalian cukup komen tengin pasat ya kan ni ka bor ha kalian jong ka state Meghalaya State Pollution Control Board ma ka dei ka kini ki ba kham don bor ban le ka ki bar khoj di tang kata hina kalian jong ka beningkong ko ban pen sngo pi ni ba kani ketika sen ka beningkong ka sen jam ba ka dor basong dai kra ba kala kenal keti sya ka office rekam ni ka Meghalaya State Pollution Control Board ha ka biya dei ban ya akan urkom ini pet perman kini ki jaka ki ba de jembam ki ba shed jing shed lagi i 3 joints ani polen kra ke te ke jing tmu hadi ma pha tu kishti hapor bangi akren bre bi ba theory boy bre ba ke jing tmu golong ba ki ru ki kwa ban so thu ba kani ka rukom penia ya ka office jungi ha ka be de bikini ki restaurant ki jaka ki ba dia bam ki ba shed marbam nam ta ki paj ba
haga menen kasingi ngila long jing kendo bengila sangya do fire brigade but kawi ko abanong ba nakaliang gajong ka dorbashnong sim ye kini ka kabu bangan ai khuble ki nomor ba kani kalong ke iki ke ba ngi nakaliang ka office ngila jukwa barabor ba kandan ka jing ya trilang apadeng ki dorbashnong but ki tanat rikam je office ha ka bi dei ka koi ka suba kebening kong ye ka jakabam pada kejuk ru ya ki rukom pen dua ki jaklia le ni rukom te perman ki jaklia ki bami ni ki jakaba ki wan ki bri wan ba mai kawai kalong ba jingkhoi jing suba jing kasnong ka thau pada kejuk ka poru kalong de ka jing singan namta ki pajba ki bon ban bam ki jakaka de ngatrai na kalen yupi pilasaki bagi don ki jakabam ki ba hamtu ki ba ngatrai kan bu jintili la ni kat penar tetien di bri ki ibre ki nek ki jaka kan de kani kalong tang bangin produkti nu non ri ka sulong hi namta jing kitri la di hi namta ka jing kho jing suba bat ka jing ko jikhia de kawi pat na kalyang ga office ng pollution control board man ki por hi ngla ju permit lamba ki pathai khobor ba kino ki bobo ban seng ki kerja business lagi di hotel lagi di restoran lagi di jakabam ki fast food ba ki di banyo kata ka permission ka ba la ban set hi de ka an hi under the water act but ka air act de halor kani kalau long jing kentu man kapon rei so thu hi ba kanong ba jungi ka he plus ngidon breru ka jing penyat ka shnong jungi bre ka ba compare na ki ki jelah di India agaba ki dorbashnong ki don la ka jong ki tiap de kani bre kalong ke ke ba naklian jungi sutanat priang ba ka don ka jing trilang ka jing stu jingmot aga be dei bat ka rukom punya chnong bat ka rukom punya jungi bre aga be dei bre bat ki an ki kanun bre ke ba te ki aga department jungi Karuma nakani pesan lagi babot dia budengki ya kita ki an ki kanun jong ka pollution control board yigini ki dukan ki bamsim la board ke ka kuna ka ba pollution control board kan le kalong kum ni hak lembaga tu jing ya menen bat tan ngai ndia gitu ke yu kitu kibala yo lani kiblawan sepok office ni ban apply ya kita ke permission ke ba kumbala bu hi ka kita ka ki an mo ye kitu ngin lap ba ki biak kala bandon kendiat soi ke jing duna ni tai ndi tamba him lap ya ba kandon kata ka jing penkeng ribun ni kini bre ki dei ki bam simdon kata ka jing bet ka office ni te habakut bre ni ekrem baki ki ongi ngim tip ba gadang kum kata ni hable ni habbo kata ka ban pun khu ya ko show ba kan tu chanala te kalong ki ka ba ka bamla ban priang nomor ba waktu pareng mo ignorance of law is not an excuse nomor ba nakleng ka office ni lembaga tai kuar lembaga jing kren bon sen laju persang ban kentu yiki pajba ki branding thmu ba inseng gini ki mo ki kamai nam tai la dia dei ngim khangi kata de ka ju ka por bi ban so thu pre ki don ki rukom ki don ki procedure ki don ki an pre ki bate pre ta ke ho ya kat kum ka yu menta ngi lembaga ni ka jing ya ka snong ne ngi la sim ya ki jing banyak di dukan manuba dei ba banyak tu dukan naru contact number de kan sedon bre ka jing issue bre ka notice ki mang hab alat ki bakin wan bakin apply de bala ban penbiang bre ki kendon bre kat kum ka jing sya bre jong ka an bre ta ka mot ngin hab ai jing bit ki tamba shopping ai jing bit bre ka an hi ka ladon hi ka ba ka pasi ka menok meglai hi ba kin sya dan kuna Kano ya ka kata ka song ha ka ngimla banong ba ka don be sar ka song ha ka bor jong ka tu ka dukan don ki ba ki investment along ka no halor ke investment ko tu pre ka sa wan bre ka dan kuna ke te kon ba no pore ya ai de ni bakin em kan ni menta nginang ya ngim persang man pendap menta sini ni pulai kha ngim dap ngin hap continue bang lasai te ndala dap ko tu pre na kaleng jungi pre kan sadon pre kata ka jing pentip ti ngam tip nda ya bet jaga darbar snong pre bang pen lembaga darbar snong bakan ai yaki kata ka jing tetip pajba bakin bu ta kapor nomor bakani ka sinjam ka sim kia ka darbar snong ti ngin hab burom hi kata ka yujong ki te nomor ngin depni bre bing ya te ngia ya ringkat bre barki bre ru kan wan bre kata ka jing ya suthu jingmot ka jing singai bre le ki bre bakin senya ingi kan sim kan ru kan ka kapor bagan kentu yiki wi darbar snong habangi kren nam ta ka jing kho jing suba jong ka
sor shilong jungi baki kapsor to nginya shim yakini kan uksa bakale ka dor basang lai kra ba pin wani kendua yangi dan yakin pa sti singi menginjak banyak penbaik pada benginya sedang shwa da kini ki jaka ba dia bam ki basyat bam nam ta ki pajba ki ba pendon kami itu namar kan habdon ni gejing sedang hei de nak liang jungi ngi kloi mentangi abstang nak liang pi kanang ba kamnum don kanu pada gejing sutu bakla ni jing kudu kti ba ki tanap sarkar ba ki le don bor kam kunjok kti ni kai dor basnong de habang ila ai kata gejing kutu dengan kermen ba pinya sim ya gini ka ya ka bentar ka jumpi nang ba kan kasin jam temu ba kan don ni gejing ko jing subai ka kapsor ay ka sor ba ki kapsor ni kan poi sa ka thong kai